Yang subay pi siya ka kentiu lang channel. Kani nga video nga kuha ban pen i ba kalong kumno ngarong empat tip kalong kumno ta ka scuba diving. Tinga kuha ban pen i pi menta namar ba baro kia One Andaman ki Lecha Thailand ki le kini ki activities nga pade nga kelempat persang re. Menta ka de sin panengkong nga kuha ban persang kalong kumno kerem ha ka dor jong tiket ru ado lai hajar sanspa ko ge tiket. To ngin pej menta kalong kumno. Menta nga ngan le ya ka scuba diving hang ni hapo Andaman kata ka hapo North Bay nga kwa ban persang hado kakno kalong kumno kalong supo namar kabun bah ke bangayo i ba kidai ki kile ya kani kalong kada i internet shisha ban experience ya kata ka jinglong jingman kano ke jing internet da coral supo durian yang pen pi den gani mentang la address kani ke sur in hapan address ban lek supo durian. Suppose if the video is not clear, we will get it clear.
tak gitu bakwa ban le but experience explore ya ka mei mariang jong kadai ka ai ka pada sing tenat shisha ban le ya ka ni ka sukuba ha ka ba pinu I shibun ki creatures ki dokha ki ai hapo keduyau kalong ka ba itenat shisha ngelawan Andaman la arsin rei ngamle ngamnut hen rei menta kasin ngale kadai ka ai ka pada sing tenat shisha ka ba ngampat ju love but experience ha kan ni ka rukom ba dokha kidawan kidaji sing tenat ha kan ni ka jaka ka pada sing tenat shisha ban yo I kini dokha ki ba shu per shu hair shu bam shu wat bam shu shong kin teng kin yo I ya ki dokha ki ba shu jingi hang to hinrei ka pada singaw la modor ha kano karukom bagi ki shong bisa hang to nang kangi halas nong yo I baik tang ki dokha ki ba shu thiết na yau kan rei hang ni tila bani I bun jaj daki spa hajar ki jaj dokha ki badan hang ni hapo duriau wat nom pep ya gitu ki bakwa banwan ya gitu bamut banwan trip Andaman banle ya kani ka scuba diving. Wow, it's really wonderful. Dasing utanat shisha kani ka scuba diving. It's kaba nongkumno ngada sing utanat shisha namarba ngala one arsin laisin ringa klamle ya kani ka activities ngale de kiwai ki bangila ban yo kiwai ru chaka nrei kani scuba diving pade kepada pas bangile hangi po Andaman namaka duriau ka khuit pha bangila ban yo ishibun ki chaj dokha hangi hapo duriau pin yo I kini ki dur ki video hang ni hakani ki video nomor kadai ka ba dasing tenat but it's really wonderful, I could say. Ngam don kantin shu ban ong nomor ba ngam expect bahkan kan ka feelings kata ka jings ngau jonga kan long joy adu kata namar ba ngalai kiwai ki activities and rai shulong normal ma nilai ki activities and rai dala dep na to enjoy just in that moment but kani ka scuba diving pade ngau bakla kata shisha nama hadu katnu ke ji tenat jong ki creatures siapa duriau kau boleh sebut